Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Kawei ka ïing jong ka Kong Riburom Kharngi kaba don ha shnong Puriang Dongkruin ka la ingkhong na ka jingbam duh jong ka ding. Katei ka ïing kaba ing kaba dei ka ïing rim Assam type, bad ym tip na ka daw aïu bad na ka liang ki bor shnong bad ki paidbah ki la leit ban ïarap ban tem ïa ka ding kaba la klang. Shuh shuh u MLA katei ka thaiñ u Bah Heavingstone Kharpran u la hiar pynstet sha katei ka longïing kaba jia ban ai ki jingïarap kiba kyrkieh bad ban pyntip sha ki bor pulit bad kali pynlip ding. Hooid, na ka liang ki bor pulit pynlip ding ki la ïaleh pynstet ban leit pynlip katban poi ka ding ka la bam duh lut ïa kane ka ïing, ym lah ban leh ei ei shuh namar bym don lypa ki kali pynlip hajan ki police station. Na ka liang jong u MLA uba la sakhi ïa katei ka jingjia u la sngewsih bad bynñiaw haba don ki jingjia jingsngewsih ha constituency ym lah ban leh kloi namar ba jngai ki fire brigade, kumta u la ban jur ïa ka sorkar ban pynurlong noh ïa ka fire service ha Pom Lahir Mawryngkneng. Ha ka jingshisha ka Mawryngkneng constituency ka la don lypa ka jaka ba ka sorkar ka la thied la slem bad balei haduh mynta kim pat lah ban pynurlong ïa kane ka kam. Da don jingjia kiba kyrkieh kum ka um, ka ding, kaba don ïa u dak saw, ki jingjia ka eh bha ïa ki briew kane ka thaiñ ban ïoh jingïarap, hap ban ap naduh Shillong Fire Service. Da kane u MLA u kyrpad bad ban jur ïa ka sorkar ban leh ei ei noh ïa kane ka kam namar ka la sahteng na slem. Ka ri pi ro ka ïa ka kul de mer ma. Trai ïing te kata ka khon ïa don kre ka ïing ka hmian nge. Ka hmian teng no? Kuila. Ai no ka Riburom. Ma ka duk ka Riburom. Riburom. Ha? Don ngi ka don ka trai ïing te kata ka khon ïa don kre ka ïing ka hmian nge. Ka hmian teng no? Kuila. Ai no ka Riburom. Ma ka duk ka Riburom. Riburom. Ha? Don ngi ka don ka scooty, li bela ka scooty. Riburom, oh? Oh, Riburom. Son, son, tu kha. U kha don, te kane u jan kot ka sla. U kha te don bok bi buk kaba ki shi shnong. Te shu kit ki ma kane tang kat bun bam hi te bai. Ïa nong kaba chulor kong ka chidang chikem kaba kta ba tang chulor te tang chen ma. Dawan te pakhon te tip chulor ni kot ka sla ka chimdon kam baroh hot. Naduh pisa balang, naduh kot balang, naduh ka. Ni sen inge ki ur ka nga. Te mynta ngi don ha kane ka jaka, kane ka Puriang ka Dongkruin. Ha kaba la don jingjem sngewsih. Ha kumba san jes jingsteng ei la don ka jing ka ding ka ïing. Kane ka shnong Puriang Kruin ni ha kaba hadien kata nga la ïoh nga pyntip sha nga la ki kine ki trai shnong bad nga la pyntip ruh sha kine ki bor bad ki peit sha kine fire service. La phone ki OSP jong ka East Khasi Hills, ka OC jong ka Mawryngkneng Police Station, nangta ki pyntip sha office jong DC. Mane ïa kane bad da la poi kata ki lad jingïarap kum fire service shem ba ki ïing la ing na baroh khoit. Kane ka ïing kane ka Assam type. Kane ka ïing jong i Kong Riburom Kharngi. La sngewthuh ba i trai ym don shane, i leit trei shapoh shyntis shapoh Guwahati. Bad la sngewthuh ba la shong ka ïing da ki bahaïing hasem. Kane ka ïing don tu kamra bad ngim lah ban assess kano ka jinglut jingsep. La sngewthuh ba la bun bha ka jinglut namar ba ym ïoh ei shuh baroh khoit. Jinglut jingem ka la duh, ka la ing lut. Te kumta ka pynpaw jingsngewlem ïa ki trai, ïa ki bahaïing jong ka longïing ba duh ïa kane ka ïing. Ka la im la sah hangne. Bad nga la pyntip sha ki bor ka long kaba sngewsih ka long ba katba poi kita ki lad jingïarap ka ïing la ing baroh khoit. Sngewkyndit ha kata. Bad ha kane ruh na ka por sha ka por nga la thoh sha ki bor ban ïa peit ïa kane sha ka Home Department ba kan shna noh kane ka Fire Service Station hapoh Mawryngkneng. Bad ha kawei na ka station nga la raise hapoh Assembly ha kaba u Deputy Chief Minister ba in charge ka Home u ong ba la ïoh jaka ban shna ïa kane Emergency Fire Service Station ha Mawryngkneng. Hynrei mynta pat kam pat long, kam pat jia kata ka Fire Service Station bad kaba sngewnguh ka long ba ka por sha ka por shu jia kum kine ki jingjia kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te na kane ka daw nga sngewdei ban appeal ïa ka sorkar, ïa ka department concern ba pynset noh ïa kane ka ban shna ïa kane ka emergency first aid station hapoh Mawryngkneng, khnang ba ka lad jingïarap kan wan kham stet. Te kumba long mynta ka sngi peit ki wan napoh Shillong, ka poi ka first aid station Shillong, ka poi na Jowai, ka da ing baroh. Ka jingpynmet ïa ka longïing ba jia, ka jingjia kaba ngim lah ban mutdur. Te nga kyrpad ruh ïa kine kiba dei ki bor ba ki peit ba kin wan ban inspect ïa kane ka jaka bad ban kin shna ki report ban pynkloi ki lad jingïarap ba dei ban ïoh na kane ka State Disaster Management. Khnang ba ki nongïing ba ka ri ba don hapdeng ki duk jingkyrduh, kin lah ban ïoh ka jingïarap. Kata hi nga kwah ban paw na ka por shisien pat ba nga appeal sha ka sorkar lem bad ka department concern, pynstad noh ïa ban shna ïa kane ka emergency first aid station hapoh Mawryngkneng, khnang ba jia ïa kum kine ha kane ka dong ka thaiñ kan ïoh ka lad jingïarap ha ka por ba biang. Te tang ita hi ngam lah ban ong ba na kano ka daw ba ka jia kane, ngam lah ban jubab, ngam don briew ha ïing. Ngi sngewnguh ba U Blei ba ki mynsiem briew ki la lait na ka jingma ka jingmynsaw. Tang kata hi.